Kani gadega Patisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Karibhoy Students Union nega sngi ka khatsan tarik ulber kala lek bani kendu yo menteri rangba ka jela Konrad ke sangma hapo ka kamra traikam ka badon ha main secretariat ban penken mau ha u yaki mat jingdawa yaka ba ka sengala bu menshwa ha ka ba yadai bat ka jingtai yaki college sarkar hapo Ribhoy district bat ki wei de ki mat jingdawa haba ya kren bagi nong tho khubor hadian ka jingalang usamla Everjoy nong plo president ka RBSU ulai thu ba ka seng nadu usnem arjar khandai kala dawa na ka sarkar ban bu no daki government college Ribhoy henrei hadu menta katai ka kam kadang sateng kumta ka seng hakani ka sngi kalawan ban yakendu yo menteri rangba ban penken mau biang halor katai ka kam bat ya thoru ban nakaliang u menteri rangba ulakular ban shimkhia yakitei ki mat jingdawa. Kami isu ketika pending isu kepada ngilas sedang nadu senam arjar kendai. Di kemudian hakini kini senam kibala lekno kemudian kamdan kanu ke kam ngisai sok ya kaba ngilai kerap ketika government kaba lalekno di kerban scam ba lekba kajing ya kedua kajing ya ketika government thamai kani ni kerban scam ba ni yo banyo yang ban kai yo so ubah kajing job kajing ini kan long ban kajing mentoi kadai namta upai ba buat unong suksong jong Ribhoy district ke panengkong kadai ke government college ke bangila di mana adu usnam arjar khandai tat adu mata usnam namar nakapur syakapur nakaliang jong kini kinong mi kman kisah abai tangka fake promises henry kabar pada kadai jongka umsning mahoti jigirun ya kaba ikwa pan upgrade no ya ka umsning mahoti jigirun naka single shaka national highway 2 lane ya kaba baro shikatangi i bat baro kawai ke jela meghalaya rung itibba ka mahoti constituency kaba sadin tam hadu kata bat lengba ka jing dimana ka jongi ya ka ni ka umsning mahoti jigirun kan pli kawai ka kalan namta ka development ya kita ki benta pastai but kan lo kapni kajing mentoi tang menta unok sosnong jongka mahoti konstruksi henry ka deiru namata kariber kejai berdiri ko jongi namar kani ka way ka surok kan long no kum ka gateway sapoi ka gateway jongka north east ka jongi ya ka bangila ban connect na ka jela meghalaya jongi syaki benta jongka operasam te kani kedai ka baar nata ka ban pensuk ru ya kinong late nongwan kiba thumban late sha ki opa asam bat kumsha ki Nagaland Manipur kumta terten kumba kalong menta long kibrio hasau kinyan kimut ban ya sha opa asam ki haban ya len ba kanong po berni jorban menta kiton pada shatei lada kani ka surok ka seiso na ka poi shak jing job kamut ba ladang imi na musning kat ban poi ha jorban kamut bangi lapoi ha jigirun ha kajing sok ya pai ba ka assurance ka bangyo habide bagani ka government college ka bangla di mana Porsche kapor kolong ba nakalian ka government kan yele ban simkhya ya kani ka issue ka jongi khrang ba kajing matoi kan long ya ki samla pule kijong ka dong Ribhoy kamtam ki bawan naka naki family ki ba duk